Te ha kane ka video ngin ïa peit tang kumba 10 ngut ki actor biria lane ki comedian actor lane ki actor comic jong ka ri Khasi, Leslie Hardingpde. I Bah Leslie Hardingpde iba bun na pdeng jong ngi ngi tip ïa i kum u Bah Besbha. I dei iwei i actor biria iba kham mynshuwa jong ka ri Khasi Jaiñtia ka jong ngi. I la don bynta ban ak ha kawei ka serial Khasi kaba kyrteng Ki Kam u Bah Besbha, kaba la pyllait paidbah da ka Doordarshan Shillong. I long ruh i nongthoh kot iba paw jong ka jylla ka jong ngi. I la thoh palat kumba 20 tylli. Ba ar i dei i Phelima Sumer. Lane bun na pdeng jong ngi ngi tip ïa i kum i Kong Tiaw. I dei i actress lane i puron biria jong ka ri Khasi Jaiñtia ka jong ngi. I la don bynta ha shibun tylli ki phlim Pnar kum ha ka Ham Maling Ïa Nga, Shipor Donhi, Da Theh Lut, Da Theh Lut Tu, Na Bynta i Maya, bad kiwei kiwei ki phlim Pnar kiba i la don bynta. Bun na ki phlim kiba i don bynta i shait shim ïa ka bynta ban ak biria. Iba lai i Bah Kibor Kurbah. Bun na pdeng jong ngi ngi tip ïa i kum i Ma Rangbah. I dei iwei i actor biria iba paw bha ha kine ki sngi kiba mynta lyngba ka YouTube. I la don bynta ban ak ïa shibun tylli ki video biria kiba la pyllait paidbah da ka Lam Jingshai channel hapoh YouTube. Kibor Kurbah i la don bynta ruh ban ak ha kawei ka phlim kaba thymmai kaba kyrteng Ka Juk. Bah Bernard Lyngdoh Mawphlang. Ïa i Bah Bernard Lyngdoh Mawphlang bun na pdeng jong ngi ngi tip kum u Sdot. I dei iwei i actor biria jong ka ri Khasi Jaiñtia ka jong ngi. I la don bynta ha kawei ka phlim biria kaba paw kaba kyrteng Pyrsa Ba Ïeit. Ha kane ka phlim i la shim ïa ka bynta kum u Sdot. Ba san i Bah Ambrestar Kharumnuid. I Bah Ambrestar Kharumnuid i dei iwei i actor iba paw bha jong ka ri Khasi Jaiñtia ka jong ngi. La jan man la ki phlim Khasi i Bah Ambrestar Kharumnuid i don bynta. I shim ïa ka bynta ym kum u tynshop pdeng, hynrei i shim ïa ka bynta ban pynbiria ïa ki paidbah kiba sngewtynnat ban peit ïa ki phlim Khasi ki jong ngi. Te i la don bynta ha ki phlim kum ka phlim Ngan Wad Haban Da Shem, Tang Ïa Phi, Papa, Haban Thoni, Pynngop bad kiwei kiwei ki phlim Khasi ki jong ngi. Bah Birbol Basaiawmoit. Lane bun na pdeng jong ngi ngi tip kum i Madiang. Te i Bah Birbol i actor biria iba paw bha ha kine ki sngi kiba mynta. Te i la don bynta ban ak ha kawei ka video lyngkot kaba kyrteng Madiang Marangbah, kaba la pyllait paidbah da ka Lam Jingshai channel. Bad mynta i la don bynta ha kawei ka phlim thymmai kaba kyrteng Ka Juk. Ba hynñiew i dei i Bah R Konel Phira. Ba bun na pdeng jong ngi ngi khot ïa i kum u Masleh. I dei iwei i actor iba paw jong ka ri Khasi Jaiñtia ka jong ngi. Jan baroh ki phlim ki jong i ki dei ki phlim biria kum ka phlim Kamcha, Bamchem, Khut Wow Tlar, Yung U Sleh bad kiwei kiwei ki phlim Syiem. Ïa i Bah Roslan Syiem bun na pdeng jong ngi ngi tip ïa i kum u Pdok. I dei i actor biria iba paw jong ka ri Khasi Jaiñtia ka jong ngi. I la don bynta ban ak ha ki phlim Khasi kum ha ka phlim kaba kyrteng ka Mafia, Flop bad kiwei kiwei ki phlim Khasi. Bad kumjuh ruh i don bynta ban ak ha ki video lyngkot kiba la pyllait hapoh YouTube. Iba bun na pdeng jong ngi ngi ju tip kum u Skop. I long iwei i actor biria iba paw jong ka ri Khasi Jaiñtia ka jong ngi. I la don bynta ban ak ha ar tylli ki phlim Jaiñtia kiba paw bha haduh mynta. Kita ki long kaba nyngkong ka dei ka Skop bad kaba ar ka Skop is Back. Te ym tang ha kine ki ar tylli ki phlim, te i la don bynta ruh ha kiwei pat ki phlim Jaiñtia. Ïa i Bah Mickey Lyngdoh bun na pdeng jong ngi ngi tip kum u Jyllaw. I dei iwei i actor biria iba kham paw bha jong ka ri Khasi Jaiñtia jong ngi ha kine ki sngi kiba mynta lyngba ka YouTube. Te i la don bynta ha shibun tylli ki video biria kiba ngi lah ban shem hapoh YouTube. Ka video kaba kham paw ka jong i hapoh YouTube ka dei Pa Kari Bynta Ba Ar. Te kane ka video ka la don ki nongpeit kumba 2.3 million lane 20 lak tam ki nongpeit. Kiba sngewtynnat ïa kane ka video ki don haduh 16,000 ngut. Kane ka dei ka video Khasi kaba nyngkong ban kot sha ka 2 million ki nongpeit like na ki music video. Te i Bah Mickey Lyngdoh ym tang ba i don bynta ban act ha ki video lyngkot hapoh YouTube, i la don bynta ruh ban act film kum ha ka film Ana bad ha ka film Ka Pap. Kine baroh artylli ki film ki jong i, i khlem shim ïa ka bynta ban act biria. Hynrei ka don sa kawei ka film kaba thymmai ka jong i, kaba ka dei ka film Biria. Kaba ki dei tang 10 ngut ki actor biria lane ki comedian actor lane ki actor comic jong ka Ri Khasi Jaiñtia ka jong i.